Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Tunggu kami kimat dak besang syua ki Khubor ni Kylleng ke Jylla. Usi Berim jangka Khasi Hills Autonomous District Council ubah Clovers Bees im mulai ro ke jing shlur bagi jing shendang mensim juga kong bindas im kelong kemi negasnong molong nong tulu Ribhoi District keblami syakmat bandawai ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bayalam dengan National People's Party bahkan shinano mardo ke Surok Nongpo dan Sonapur. Ubah Clovers ulawan ai mensim ke kong bindas im haka jaga syak tangan jongka. Kidekot ke Nyodrep Youth Council hakajan meet sengi palai kan Truk Jylliew araja pusau kelapen pat ya katala belatek kenjri ya kerdop jong kepan khana pat ba kebedan ha parking lot hajan ke office additional secretariat Shillong. Kini kepan khana pat ba kedai ke belapet berpenyai da ka sulap international hadir belasna limbaga corporate social responsibility scheme jong ke Antrik Corporation Limited na Bangalore kedai ke snat rekam jong ke sarkar. Lalap baya kini kepan khana kala khang tala syua kapor baga kong bindas im kan poi ben syong syak tangan ha parking lot ya katala jong kepan khana la pen pat ha kapor kumba phra sabusan baje minmit khnang baga kong bindas kan yo ban pendan kam kakin hun kisan sinjuk kirang ba shnong kiba hapo ka jingkmi jong ka Khasi Hills Autonomous District Council klapen pau bagi pediang ya ka anchna yeng jong ka council ya ka belatip kum ka building by law. Kini kisan senjuk nong senchar nong gikin thop ya kanong thamai pelun Shiliang Omken nong senchar Shiliang Omken nong senchar penthorba lat kor baka apa Shillong. Kirang ba nong gikwa ba habaki break yuan banpan naga council kideiru ban besuk lang ke NOC bayo naga shnong. KFK JGP Southwest Khasi Hills District komshi benta ban kitbok kitriang ya ka kong kumanywa lang Ashwa bakan mi na po ka Jylla. Belit marek marathon syakari Australia, galit ban no senyang da kasong pisa. Kakong kumanywa lang kedai na kasyonong singi mauleng. Mentapat tungunya kimi iki Khubor na Kylleng keri. KMP badang syujab na kakinhun jong ke National Democratic Alliance da kuwi ke sur lajit biang. Narendra Modi kumunong ilam jong ki bun shimti biang kumu menteri rambak do keri hakani ke sin ke mentaro. Syabandrung sa Central Hall of Parliament umudi lalek kumju kumulale house dem araja khatsau baraja ka khandai ha ka baula dem khosil barudem ka kli ahmadan ban peni bu burom me ka senshar padba ki pulit jong Jammu and Kashmir la pendai do GPS ha ka met jong nong khai drong hadiem ladap ban pelajamin yau lalek yakani de hadien ba layo bor naga kashiri lingbau GPS ki pulit kintip lut ya kayat kayeng jong nong khai bat kile yakani ban pentikna bum de ban penke ni kendon blate ha ka jamin Lepenjari de curfew ha ki Arli district jong ka Manipur kata ka Jirabam bat ka Tamenglong district Lepenjari ke curfew de hadien ka jingsha penyap jong wi urang ba ubasan kondai snam karta Kipat ba kilami sya surok hajirabam ban pelong jengaki bat kila dawa bagi pulit kide ban pen pilot no ya baro ki sulai jongki kiba kila pendam syua ke election Lok Sabha. Sangur ki MLA jong ka Assam kintup menteri sarkar kila job hakini ke election MP Lok Sabha araja pusau. Barhapo Hindu benai kan salong ke election Chiteng Samoy. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma ulapen benar bagi election syak penchayat kan long hau benai naiwing balakmi lenti bagi election Chiteng Samoy ru kan long hakatehi ke jo kapor. Menteri Rangba do geri Narendra Modi unbam smai ke janme jong ka khandai trip Jylliew araja pusau ka bahab hak sngi ublei. Haga ni sngi Modi ulakhat sngo bah yakinong tre bidan haga kedan ke beretam kum kinong pen kho jaki jakalit syabat nang tau lakhot yakinong belas ngi ki betre yaka Central Vista Project ulakhot yakinong yo jimento ni skim ka sarkar pedeng bagi ba kong bagin wan ban sakhilang hagas ngi bam smai jong ku menteri rang bado ulakhot yakinong tre jong ka rel ki betre hakarel Venda Bharat baraki metro kidan kumba prahajar ki brio ki belasha khot sngo ba hakate kisngi Hagasngi ke bau Modi unbam smai undan lang kinoilam na kiwe kiri kum ke Sheikh Hasina na Bangladesh Pushpa Kamal Dahal Prachanda na Nepal Shering Topge na Bhutan bat kiwe pan. Ki
Yakin hun balang ha Mizoram gelakin tui ke sarkar baka de benwanra ek rukam trekam ke bathamai ban penchlur yaki beriu bikin yok khun bongon namar ba ke jai ben remizo kanang hiar ha ke jeng bon pan ka Senate Executive Committee jong ka balang Presbyterian kalakhat jengalang yaki kin hun balang wa pher badiki he sarkaru banekren yakni badiki wepat kiman Hagani ke jingalang ladan lang menteri rang ba ka Mizoram ulal du homa ulam phang yeng dorbar ulal biak zama bat ki wepat kinong yalam Hagani ke jingalang lapin ken mau ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ha Meghalaya kal ai khusnam khadan 2000 tingkai ka kong Amelia Sotun ke biyo khon adu khat nyongun bat ki laong ba ka ni ke jingyo khon bon kan pen he pa ke jai pen reu khasi Ka Election Commission of India kala IT sya ka President ka Draupadi Murmu yi kerteng jong baro ki MP ki bela sya jet ha ka nik election MP Lok Sabha ka berang syudab. Ka President kala ai kublai ya ka ECI namar ba kala ban penyat bet ya ka nik election ka menta. Kala ai kublai ya baro ki nong tre jong ka tna election ki bela tre shitam bat do thia do dam ban pelong ya ka nik election ka bejop. Mentapat tu ni phashi Khubor na Kylleng ka Pyrthei. President ke Ukraine Vladimir Zelensky ulong bakadoba Europe kamdan shu apadeng ka shong suk shong san yakni ulakren hayin dor barba jong ka France hakman kinong thawan jong ka tekeri Zelensky ulong bagi nong ba kila jat lapra kishnong kila inkong namar ka jing ther bom ka Russia Ukraine Menteri rang ba do ka Israel Benjamin Netanyahu unai jingkran hayin dor barba jong ka United States hakar pusau tri unai tung ajar pusau Netanyahu bin sngot hu akhmar kinong thawan jong ka US babale ki Israel ka hab ban her thma Gaza kinong thawan ki US ki bidan hakalyang persha klapen bana bakinom tra satya banai sngap ki jingkren Netanyahu namar baki shim ba ka jing her thma ka Israel ha Gaza ki jing penyap ben ki rupat ba ki beloi Ka General Assembly jong ka United Nation graduate de santli giri bikin yo long dekhot hapo ka Security Council na do usnam ahajar pusan Henry ka julong dekhot jong ki kandeshwa tang arsnam but on tip ki kum ki non permanent member ki santli giri ki bla shajir ki kin thop ya ka Denmark ka Greece ka Pakistan ka Panama bat ka Somalia kini ki santli giri kin mi bujuli ya ka Ecuador ka Japan ka Malta ka Mozambique bat ka Switzerland ki dekhot bapura jong ka Security Council ki dei tang ka US ka China ka Russia ka Bilan bat ka France kini ki santli kiri ki don ya ka bor ka baklan hapo ka Security Council Secretary General jong ka North Atlantic Treaty Organization ne ka NATO Jens Stoltenberg ulong ba ka NATO kamdan jumut AA ban pha sipai Ukraine ne kan pha ki wepat ki jingarap ki badan kam Ulakran de hadin baka Russia kala berngam ban her thma persha eka NATO lada ki dekhot jongka ki pha sipai shi Ukraine ki sipai kla no karta ki ble khun ha ka thma ba ka baar kla do la dat bat kdub e yu president jongka Ukraine Vladimir Zelensky ba ki la ong bu de unong yada jongki pat ba ka ba Zelensky pan ulong yaki ba ki de ki nong yada jongka Europe Kini ke jingi kunduk lang jongki ke dei hakasngi baraki lingko praposnem jongka D-Day hak ba kiri Europe kila job tma persha eki Nazi. Secretary General jongka United Nation Antonio Guterres ula pendrem sipai jongka Myanmar. Kibla hiar tma ki pat ba harakini hak ba kila don bungut kiri pat ba kibla yam. Karakini ke dei ke jaka kabasa kumandu lakngut ki Rohingya Muslim. Kajingyap ki rupat ba kadai namar ba ki sakut hapadeng kajingyak khun hapadeng ka Arakan Army bat ki sipai Myanmar ki Rohingya Muslim kila kinno ba ki sipai kila pendrong kam jubor daki phaw hajar ngut ki Rohingya haga kam sipai bat ki phale je khun thma persha ki Arakan Army bat dei na kani ka daw ba ki Arakan Army kila dusman ki Rohingya Kanong India ka blashong lasa Amerika ka Sunita William kalapoi International Space Station Hakapor baka kiyo siya haw-haw klara lang baka durjong Lord Ganesh bat ka Bhagavad Gita kini kadai kisin ka balay baka kiyo siya haw-haw Kitu kilong ki Khubor hakimat kimat kublay